Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Ka eryong cyclone Freddy ka bajur bha klaslat ha Mozambique ha kasin ka baar. Ka sorkar Madagascar kala ong prangut ki breu kila ya palat 6000 teli ki ying kila sha panjat ha kanai ka eryong. Kanai ka eryong kelas dang ningkong na havok jong ka Southern Eastern Africa hau benai rempang matau senam arhaja arpulai ha ka ba arpui ngut gibriu kilayap batagi hajar ngut kilajar ngai na baro kari. Kanai ka eryong kala kani ia ka record ka jingklan jong ka kalong pra hajar kilometer san hajar mile. Kanai ka eryong ka bayai lingba ka Indian Ocean. Ha ka ba ka jingklan ba ka jingset kalong palat ia ka jingtau nei ki jing batai. Kanai ka cyclone kelas dang shua na gibenta ka North Australia ha ki basdang jong ubenai rempang nang ta ka yai deki hajar kilometer syapang ka Southern Indian Ocean ka balak taru i gibenta jong ka Mauritius but reunion. Shua bakan poi ki jing tua kandau ha Madagascar hadin artayo sasha Mozambique. Hiru syempang ki batai bakalong ka bapala na penlengo ya kanai ka jingjia. Shua bakan poi ki jing tua kandau ha Madagascar hadin artayo sasha Mozambique. Kiru syempanggi batai bakalong ka bapala na pelengo sikadai e. Ka Mozambique mentah kalamat biang sa ya kajing tua kendau ka baar na slap bat kajing slay ka bawan ra da kanai ka eryong. Ka Madagascar kayo adu laisen kenti ya kajing hap slap ha kineki kendet tayo. Ka Weather and Climate Extreme Evolution Committee jong ka UN ki ong bukan sawat banyak manlap ni kidaw blak pelong ya kanai ka eryong.